Sngewbha shim ka nambar jingrwai sdang, 337. 337. Nga wan ban nguh bad ban mane ïa U Trai U Blei jong nga. To ai kan long katkum ka mon jong me, A Trai, halor jong nga. Ka mon jong me, ka mon jong nga kan long, lada me mon to ai kan long. Mynta ka sngi nga wan ban ap ka sur bakot ïa nga. Ha ki bynriew kylleng pyrthei ïalam ïa ka khubor babha. Ko Trai to kren ha khmih, nga don hangne, nga kloi ban leh ka mon jong me. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei U Kpa, bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Para Khristan ba ïeit, ha kane ka sngi kaba khraw, ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu, to ngin rah ha U Jisu ïa la ka jong ka jong ka jingthmu, ka jingdonkam ha kane ka por, ban pan ha U Jisu ba un pynïoh ïa ngi kita ka jingangnud, khnang ba ngin ym lah ban pyndon burom ïa u. Ko hynmen ko para, to ngin kubur ba ngi long ki nongpop, khnang ban long kiba la khreh ban leh niam ïa ka jingmaïa bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet. Da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ka Maria bakhuid, kaba ïaisah kthei sohti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, ynda la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi baroh sha ka jingim bymjukut. Amen. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Burom U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa bun marwei U Kpa ko Trai U Jisu Khrist, U Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha ki tang ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei, ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. O Blei, me uba ka dohnud jong U Khun jong me ïa kaba la pynmong na ki pop jong ngi, me la mon ha ka jingisynei ban ai ha ngi ïa ki spah bym lah thew jong ka jingïeit jong me. To ai ngi kyrpad ba da kaba ngi ai ha u ïa ka nguh bad ka jingriewblei jong ngi, ngin lah ruh ban tyrwa ha u ïa ka jingpynbiang kaba dei hok bad kaba ïabiang. Jisu ba ïeit, kyrkhu baroh ki paidbah jong ka Archdiocese jong ngi bad kiwei kiwei ban shim bynta ha kane ka jingleh niam. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Jingpule na kitab u Hosea nongïathuhlypa. Kumne u ong U Trai: Mynba u Israel u dang khunlung, nga la ïeit ïa u, bad na Ijipt nga la khot noh ïa u khun jong nga. Dei ma nga uba la hikai ki Ephraim ban ïaid, nga la rah ïa ki na ki ksangti jong nga. Hynrei kim shym la tip ba nga la pynkhiah ïa ki. Nga la ring ïa ki da ki tyllai jong ka jingsngewsynei, da ki kynjri jong ka jingïeit, bad nga la kylla long ha ki kum uta uba rah ïa u khunlung haduh ki ngap jong u, bad nga la nguh haduh ba ki bad nga la bsa ïa ki. Ka dohnud jong nga ka lynga hapoh jong nga, ka jingsngewsynei jong nga ka nang kham khraw bad kham myllung. Ngan ym ailih ïa ka jingbitar ba shyrkhei jong nga, ngan ym pynjot shuh ïa ka Ephraim. Naba nga long U Blei, ym u briew, U Blei hapdeng jong phi, bad ngan ym wan ban pynjot. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka nambar jingrwai 630, 630. Ngin rwai ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, kaba lai, kaba saw A bad kaba saw B. Nga ainguh ïa me Kynrad, ba me la kynpham ïa nga. Nga ainguh ïa me ko Trai. jong ngi. Nga ainguh ïa me Kynrad, ba me la kynpham ïa nga da ka jingkmen pynwan jong um na pung ka jingpynim. Ainguh ïa U Trai kynhoi ri sha kyrteng jong u. Hapdeng ki jaitbynriew pynbna ïa ki jingleh U Trai. Ïai pynkynmaw jingkhraw burom kyrteng jong u. Ainguh ïa me Kynrad, ba me la kynpham ïa nga. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus. Ko para, ha nga la nga long uba rit tam eh na pdeng ki riewkhuid baroh, la ai ïa ka jingaiei ban ïalap ha ki Jentil ïa ki spah bym lah shemphang jong U Khrist, bad ban pynshai ha ki briew baroh ba kin tip kaei ka saiñdur jong ka jingmaïa ïa kaba la buhrieh naduh bymjukut ha U Blei uba la thaw ïa kiei kiei baroh. Ba kumta, lyngba ka balang yn dup pynpaw mynta ïa ka jingstad ba bun sirtap jong U Blei ha ki bor syiem bad ki bor bah jong ki bneng. Kane ka long katkum ka jingthmu bymjukut ïa kaba u la pyndep ha U Khrist Jisu, U Trai jong ngi, ha uba ngi don ka jingsngew shlur bad ka jingsngew shngaiñ ban ïajan da ka jingngeit jong ngi ha u. Na kane ka daw nga dem khrup la ki khohsiew ha khmat U Kpa, na uba la jer kyrteng ïa man la ki jait ha bneng bad ha khyndew, ba katkum ki spah jong ka burom jong u, un ai ha phi ban pynkhlaiñ da ka bor lyngba U Mynsiem jong u ïa uta u briew uba shapoh, bad ba U Khrist un shong sah ha ki dohnud jong phi da ka jingngeit. Ba ma phi ïa kiba la pynsuhthied bad pynshong tynrai ha ka jingïeit, phin don ïa ka bor ban shemphang lem bad ki riewkhuid baroh kaei ka pynkiang bad ka lynter, ka kynjang bad ka jingjylliew, bad ban tip ïa ka jingïeit jong U Khrist kaba palat liam ïa ka jingtip baroh, khnang ban pyndap ïa phi da baroh ka jingpura jong U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, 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 alleluia. Blei u la ïeit ïa ngi ba u la phah ïa la u Khun ban long ka jingsiew kuna na ka bynta ki pop jong ngi. Alleluia, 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 don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Jingpynbna na Khubor Babha Bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Namar ba ka la dei ka sngi jong ka jingpynkhreh, te khnang ban ym ailad ïa ki met kin sah halor ka diengphna ha ka Sabbath, ki Jiw ki leit pan na u Pilatus ba un kdiah noh ïa ki kjat jong ki bad ban weng noh ïa ki. Kumta ki shipai ki la leit bad ki la kdiah ïa ki kjat jong u banyngkong bad sa ki jong uta uwei pat kiba la sahnarphna lang bad u. Hynrei ynda ki la wan sha u Jisu, ki la ïohi ba u la ïap, kumta kim shym kdiah ïa ki kjat jong u. La jar kata uwei na ki shipai u la dung ïa ka krung jong u da u sum, bad shisyndon ka la kyrsoi ka snam bad ka um. Uta uba la ïohi ïa kane u la sakhi. Ka sakhi jong u kan long kaba shisha, bad u hi u tip ba u ïathuh ïa ka jingshisha, ba phi ruh phin dup ngeit. Naba kine kiei kiei baroh ki la jia ban dup pynurlong ïa ka jingthoh, yn ym kdiah wat kawei ka shyieng jong u. Bad sa kawei pat ka jingthoh kaba ong, kin sa ïa peit ïa uta uba ki la dung. Ka Gospel bakhuid jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Nga ai khublei ïa ka SASCOM, ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei kiba shim bynta ha kane ka jingleh niam jong ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu. Te sngi burom basuk ïa phi baroh ki lyngdoh ki riewniam, ïa phi baroh ki para bangeit, ki longkpa ki longkmie, ki khun samla, ki khynnah rit baroh. Ha kane ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu, ka pynkynmaw ïa ngi kaei ka dohnud. Ka dohnud ka dei ka pdeng duh jong u briew. Namar ba haba u briew uba bha ngi ju ong u don ka dohnud kaba bha. Ha u briew ba sniew ngi ju ong don ka dohnud kaba sniew. Ka dohnud ka dei ka jaka shong jong ka jingim. Ha ka dohnud don ka snam. Haba don ka snam don jingim. Haba don pat ka jingim don kata ka jingsngew. Namar kata ka dohnud ka dei jaka shong jong ka jingsngew. Sngew kmen, sngew suk, sngew tynnat, sngew bha, sngew ïeit, sngew map, ki jingsngew kiba bha baroh. Ryngkat ruh ka dohnud don ruh ka jaka shong jong ka jingsngew sih, ka jingsngew ngiah, ka jingsngew jlep, ka jingsngew bym lah ban map, ka jingsngew ban pynhiar kput. La khleh lang baroh kine ki jingsngew ha ka dohnud jong ngi ki briew. Na kane ka jingsngew ka mih ha u briew. Ki jingsngew babha ki mih ha ki briew kiba bha. Ki jingsngew kiba sngewsih ki mih ha ki briew kiba pher bapher. Namar kata ka don kata ka jingsngew. Haba ngi peit pat ïa ka dohnud jong u Trai Jisu, u Jisu ka dohnud Blei jong u kaba dap pura da ka jingsngew bha, da ka jingsngew ïeit ïa ngi, da ka jingsngew map ïa ngi, da ka jingsngew kwah ban pynim ïa ki briew baroh. Te hangne u Jisu pynpaw ïa ka jingïeit jong u ïa ka pyrthei baroh da ka dohnud Blei. U ïeit iwei pa iwei kum bym don shuh ha pyrthei. U ïeit ïa nga kum bym don shuh kiwei pat ha pyrthei. U ïeit ïa phi iwei pa iwei kum bym don shuh ha pyrthei. U ïeit ïa baroh. Te dei hangne ba u Paulus bakhuid, shithi jong u sha ki nong Roman, lynnong 5, dkhot 8 haduh 10. Ba don Baibl lah ban peit. U Blei u la ïeit ïa ngi ha ka por ba ngi dang long nongpop. U la kwah ban pynim ïa ngi baroh ha ka por ba ngi jngai na U Blei, ba ngi long ki nongpop. Ban dup pynim ïa ngi, ban dup pynbha ïa ngi baroh. Ta ka daw ha Gospel jong u Mathaios lynnong 9, dkhot 35 haduh 38. U Jisu u la leit sha ki nongkyndong bad ki nongrit ban ïalap, ban hikai. Nangta shuh shuh u la hikai ruh hapoh synagog. U ïalap ïa ka ktien U Blei, u ïalap ka hima jong U Blei. Hangto u kynduh shibun bah ki briew, kiba pang, kiba thngan, kiba tlot, kiba swai, kiba duk, kiba rangli, kiba jynjar, kiba sohsat. Dei hangto U Jisu u don ka jingsngewlem ïa ki baroh. Sngewlem, sngewsynei. Kane ka jinglong sngewlem bad ka jingsngewsynei jong U Jisu ka la khring ïa ki briew baroh sha u, ban wan sha u. U Jisu hi ruh da lade, Gospel jong u Mathaios lynnong 11, 28 ter ter haduh 30. U Jisu u ïohi ïa kine ki briew bapher bapher, ba jynjar, ba sohsat. Hadien ba u la pynkoit ïa ki, hadien ba u la bsa ïa ki, hadien ba u la map ïa ki, u ong kumno? Wan sha nga, phi baroh kiba shitom bad kiba khia ka jingkit, nga ngan pynjahthait ïa phi. Para bangeit ba ïeit baroh, ym don ha pyrthei ban long kum U Trai ban khot ïa nga ïa phi, ale wan sha nga, ngan ïarap ïa phi, ngan shan bor ïa phi. Lehse khyndiat ngut eh kiba leh kumta. Hynrei U Jisu pat u khot ïa baroh shi tylli ka pyrthei, wan sha nga, phi baroh kiba shitom bad kiba khia ka jingkit, nga ngan pynjahthait ïa phi. Te kum kane ka por jong kane ka jingjynjar ka pyrthei baroh kawei ka lynga, ka ri India jong ngi baroh kawei ka lynga ka pisa, ka state Meghalaya jong ngi baroh kawei ka lynga ka pisa. Ka la ngiah, ki lockdown, ki la thait ïa kane ka jingpang shitom. Bun kiba ïap, bun kiba pang, bun kiba jynjar. Baroh ki mad lut kane ka jingjynjar. Ki nongsynshar, ki minister, ki lyngdoh, ki nongniam jong ngi, phi baroh ki paidbah, ki longkpa, ki longkmie, phi mad, phi ïoh mad ïa ka jingjynjar. Kam long kaba suk. Kiba pang ba shitom, ki nongrep, ki nongbylla, ki ngat ïa ka jingjynjar. Ki doktor, ki nurse, bad baroh ki nongtrei office ki ngat ïa ka jingjynjar. Ki DC, ki SP, ki ngat ïa ka jingjynjar ka jingeh. Hynrei shano ngin phai? Dei ha kum kane keiñ U Jisu u khot ïa nga ïa phi baroh, wan sha nga, phi baroh kiba shitom bad kiba khia ka jingkit, nga ngan pynjahthait ïa phi. Te U Jisu ruh u ong ba hikai na nga ban long kiba jemnud bad kiba sngewrit. Lada ngi ïoh ïa ka jinghikai jong U Jisu, jingsngewrit bad ka jingjemnud, ngin suk ka mynsiem jong ngi. Nangta shuh shuh u ong ba ïa ka lyngkor jong phi bad bud nadien jong nga. To ngin leh ïa kane ban burom ïa U Trai Jisu. Ngin leit sha u, ngin bah ïa ka lyngkor jong ngi, ngin long kiba sngewrit bad kiba jemnud. To ngin peit ïa ka ktien U Blei mynta ka sngi, iba sngewtynnat shisha ba hikai ïa ngi. Jingpule mynnyngkong la shim na u prophet Hosea. Uwei na ki prophet barit u la leit ban ïalap hapoh Israel ha ka spah snem 721 shuwa ka jingwan U Khrist. Une u prophet Hosea u don ruh ka lok jong u kaba kyrteng Gomer. U Hosea u ïeit ïa kane Gomer. Katba kane Gomer pat de ka jngai na u, kam ju ïaineh, ka thad rong, ka leit sha ki surok sha lynti syngkien. Katba prophet u la leit ban kdup ïa ka, ban ïeit ïa ka, ban ïarap ïa ka, ban wan phai biang na ka por sha ka por. Te kane ka jinghikai jong u prophet ka long, kumba u la ïeit ïa kane Gomer, U Blei ruh u la ïeit ïa ka jaitbynriew Israel, ban jaitbynriew Jiw. Ha ka por ba ki la long mraw ha ri Egypt, ki la kang shla ha U Blei. U Blei u la pyllait luid ïa ki lyngba u Moses. U la pyllait luid ïa ki. U la ri, la sumar ïa ki, u la pyndap pynbiang ïa ki. Hynrei jia aiu, kumba ïa sngew na ka lynnong 11 mynta ka sngi, dkhot 1 ter ter ruh 11. Katba U Blei u ïeit ïa ki, u ïaishah ïa ka jingtlot jong ki, ki paid Israel pat ki nang jngai na U Blei. Ki nang leh haram. Ki nang leh pop leh sang. Ki mane blei thaw, ki mane blei nongwei, ki mane ïa u blei Baal, bym don bor ei ei ruh em. U Blei u la don ka por ba sngew bitar ïa kine ki paidbah Israel. Sngew ban pynduh noh. Hynrei u ong pat de, nga dei U Blei. U Blei uba ïeit, U Blei uba map. Ka jingïeit jong U Blei kham khraw ban ïa kata ka pop jong ki. Ta ka daw u ïai map. U ïai map ïa ki. Para bangeit ba ïeit baroh, kumba U Blei u ïeit, u map ïa ki paid Israel, ngi ruh ki dei ki paidbah jong U Blei ba thymmai ha kane ka por mynta. Ngi ruh ngi la ïateh jutang bad U Blei ka baptisma jong ngi, ba ngin long ki paid jong U Blei, U Blei u long U Blei jong ngi. Peit, bun na ngi ngi ïaineh ainguh ïa U Blei. Bun na ngi jngai na U Blei, ngi hap ha ka pop, ngi hap ha ka jingthala, ngi hap ki rongphong ki mang ka rong jong kane ka pyrthei. Wat la katta ruh U Blei un ong, wan phai sha nga, kylla ka bamut. Nga ïeit ïa phi, nga map ïa phi. Da dei kane keiñ U Blei u khot ïa nga ïa phi ruh sha ka jingkylla ka bamut. Ka jingpule kaba ar na ka shithi jong u Paulus sha Ephesus, lynnong kaba 3, dkhot kaba 8 ter ter ruh 18. U Paulus u ong kumno? U Blei u la khot ïa nga. Nga la long uba rit tam na ki apostol. Nga la long uba poh tam na kito kiba ngeit ha U Blei. Namar nga la long u nongpop bakhraw. Nga la pynïap beiñ ïa ki Khristan. Nga la leh beiñ ïa ka balang. Nga la leh beiñ ïa u Khrist Jisu. Hynrei U Blei pat u khot ïa u. Ynda u la kylla ka bamut, la jia aiu? Hadien ba u la kylla bamut, u apostol Paul u la long u radbah jong ka balang. U la ïalap. U ïalap ïa ki Jiw, u ïalap ïa ki Grik, u ïalap khamtam ïa ki Jentail, ïa ki Jentil, ban dup kylla bamut ba kin dup ïoh jingim. Te dei kane keiñ, para bangeit ba ïeit baroh, U Blei u khot ïa nga ïa phi ruh, ym dei tang na ka bynta ïa lade shimet. U khot ïa nga ïa phi ban long ki atiar, ban ïarap lem ïa kiwei. Ban ïarap lem ïa kiwei ban dup ïoh jingim, ban ïarap ïa ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, ban ïarap ïa ki jaitbynriew bapher bapher ban ïoh lait im. Namar ka jingïeit jong U Blei ka khraw haduh katta katta. Gospel kaba sngewtynnat. Da shim na Gospel jong u Ïoannis kaba lynnong ba 19, dkhot 31 haduh 37. Ka kren ha ngi shaphang ka jingpynsuda u Jisu ïa lade da kaba ïap halor ka diengphna. U la ïeit ïa ngi haduh jingïap. U la ïeit ïa nga ïa phi haduh jingïap. Ynda la ïap, kita ki shipai ki la pan hukum na u syiem ban weng noh ïa ki met ïap, ban pynkhreh ïa kata ka sngi Sabbath, sngi khraw jong ki Jiw. La kdiah ïa uta u nongtuh banyngkong bad uwei pat ruh ban pynkhuid ïa ka met ïap jong ki. Ynda ki la poi ha u Jisu, iba la ïap, khlem kdiah, khlem ktah ïa ka shyieng jong u. La jar kata uwei na ki shipai u la shim da u sum, u la dung ïa ka krung jong u Jisu, la mih ka snam bad ka um. Pyni shai ba u Jisu u kloi ban aiti, ban sait pynkhuid ïa ka pop ka sang ka jaitbynriew baroh da ka um bad ka snam jong u. Na ka krung jong u Jisu sa mih hynñiew tylli ki sakramen, kaba ailad ïa ngi ban pynim ha ka jinglong Khristan jong ngi man la ka sngi. Para bangeit ba ïeit baroh, U Blei u la ïeit ïa ngi. U Blei u ïeit ïa ngi iwei pa iwei. Da dei hangne keiñ, ha kane ka sngi burom jong u Jisu, ka dohnud bakhuid tam u Jisu, u Jisu u kwah ïa ngi ban pynphriang ïa kane ka jingïeit jong U Blei. U la paw ha ka Margaret Maria Alacoque ha ka 1672, da kaba ong ïa ka, ko sister, phin long atiar jong nga ban pynphriang ïa ka jingleh riewblei ïa ka dohnud jong nga. Bad kane ka sister ka la kohnguh, ka la pynphriang ka jingleh riewblei. Bad ka jingphriang, ka jingleh riewblei, kylleng kylleng ka la phriang. Ngi nga ma phi ruh, ngi leh riewblei kein ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Man la ka sithohdieng, man la ka por, man la u bnai. Ha ka sithohdieng nyngkong jong u bnai, hooid mynta ka por ngim lah ban pdiang ïa ka sakramen bakhuid tam. Ban pynthymmai ïa ki ïing ki sem jong ngi da ka jingkyntiew khet ha ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu shi ïing shi sem. Ban duwai, ban pynbiang kein. U Jisu la kular, kito ba leh riewblei ka dohnud jong U Jisu, kin ym ïap ha ka pop, kin kylla bamut, kin ïoh jingsuk, kin ïoh jingkmen, kin ïoh jingpyllait im, kin lait na ka ding dujok. Ka dei kane kaba kane ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu ka wer ka khot ïa ngi baroh, ngi ruh ngi dei ban long ki atiar ban ïeit ïa U Blei. Lada ngi peit ka kitab Deuteronomy, lynnong kaba 6, dkhot 4 haduh 6, u Moses u la ong ki paid Israel, ko paid Israel, phi don uwei U Blei, bad tang uwei U Blei. Ïeit ïa U Blei jong phi da ka dohnud jong phi, da ka jingim jong phi, da ka jingmut jingpyrkhat jong phi, bad da ka jingleh jingkam jong phi baroh. Hikai ki khun ki kti jong phi na pateng la pateng. Da phi leh kumta, U Blei un da un ring, un sma sukher ïa phi baroh. Para Khristan ba ïeit, sa shisien kane ka sngi burom jong ka dohnud Blei, to ngim dei ban duh jingkyrmen, ngim dei ban duh jingngeit, ngi dei ban don ka mynsiem kylla bamut, ban ngeit skhem ha U Blei, ban shaniah ha U Blei, ban aiti ha U Blei, ban ïeit ïa U Blei kumba u la ïeit ïa ngi. Sa shisien nga ai khublei ïa phi, sngi burom basuk. Ai ba ka dohnud Blei kan ïasaid na ka bynta jong phi baroh. Ai ba ka Maria Shisti kan ïasaid ïa ngi, bad u Joseph Bakhuid un ïasaid ïa ngi baroh. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngin pynthymmai ïa ka jingngeit jong ngi da kaba ïa ïeng lang ban rwai Nga Ngeit. Ka nambar jingrwai 361. 361. Nga ngeit U Blei, U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong U, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa U da U Mynsiem, la kha na Mari Theisotti, la shah lehbeiñ sha san ar pdang, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Kpa, un wan bad ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmarpong, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. Para Khristan ba ïeit, ha kane ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid tam U Jisu, Trai u kular ban ai kat kaba ngi pan hok. Kumba la ong hi ka Gospel jong u Mathaios lynnong 7 dkhot 7, pan phi sa ïoh pdiang. Pan da ka jingngeit phi la ïoh ïa kita baroh. To ngin phai sha U Blei sha ka dohnud Blei, ban ai ïa kaei kaei kaba ngi pan hok ha kane ka khyllipmat. jubab jong ngi kan long, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei Trai Kynrad, ngi duwai ha ka rukom kaba kyrpang ïa u nongshrai ba khlieh duh jong ngi u Pope Francis, ba U Blei un ktah ïa u ha ka rukom kaba kyrpang ban ïalam ïa ka balang salonsar da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba ka balang shityllup ka pyrthei kan ïoh ïa ka bor jong ka jingkhlaiñ bad ka jingpynkhiah. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta u Lyngdoh Sad jong ka jylla niam bah Shillong jong ngi, ba ka bor jong ka dohnud Blei kan ïalam lynti ïa u ban sharai ïa kane ka jylla niam bah jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Kynrad, ngi buh ha khmat ka dohnud Blei jong me ïa ki lyngdoh, ki riewniam bad ki khynnah kiba don ha ki ïing riewniam ban pynkhreh ïa lade ban bud janai ïa me. Ai ba ka bor Blei jong me kan ïalam lynti ïa ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko dohnud Blei kaba rhem da ka jingïeit bad ka jingmap, to kyrkhu kyrpang ïa baroh ki paid jong U Blei, naduh kiba la san, ki kmie ki kpa, ki khun, bad ha ka rukom kaba kyrpang ïa ki khun samla jong ngi shynrang bad kynthei, ba ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu kan ai bor ïa ki ban ïaid ha ka lynti jong ka jingïeit, ka jingsngewthuh jingmut bad ka jingkyrmen ha kum kane ka khyllipmat. Ktah bad bsa ïa kiba duk kiba rangli, kiba la duh ïa ki kam ki jam, ki bym don shuh ïa ka bam ka sah. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ha kane ka khyllipmat ngi kynmaw kyrpang ïa ki nongsynshar jong ngi ha ka jylla bad ha ka ri baroh kawei, ïa ki nongsumar ha ka koit ka khiah, ïa ki nongpeit nongkhmih ïa ka bit ka biang jong ka imlang sahlang. Ktah ma me Kynrad da ka dohnud Blei jong me ïa ki baroh. Synran ma me ïa ki jingmut jingpyrkhat, ïa ki dohnud jong ki bad ki ïing ki sem jong ki baroh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Kynrad, ngi sngewnguh ïa me ba me la ai ka jingstad ha ki briew ban ïoh ïa ka dawai ban ïada ïa ngi na kane ka khlam kaba ktah jur haduh katta katta ïa ka jingim jong ngi ki briew. Ngi duwai ba kyrpad jur ïa me ko Kynrad ba men ïada ïa ngi na kane ka khlam, bad ba ma ngi ki briew ngin sngewthuh ïa ka jingkordor shisha jong ka jingai jong me ïa ka dawai pynkhiah. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngin sngap jar shiphang ban duwai ïa lade ïa ka jingdonkam ba ngi donkam ha U Trai Jisu. Trai Jisu Kynrad, pdiang hun kein ïa kane ka jingduwai ka jingkyrpad ba ngi la pan hok na me da ka jingngeit bad da ka jingshaniah ha me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Sngewbha shim ka nambar jingrwai 378. 378. Jong me shi junom. duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong ngi baroh lang ha kane ka sngi ka long pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit, to khmih ko Trai, ngi kyrpad, ïa ka jingïeit bym lah ban shemphang jong ka dohnud jong u Khun ba ïeit jong me, khnang ba kat kaba ngi tyrwa, kan long ka jingai kaba me pdiang hun, bad kan long ruh ka jingpynbiang na ka bynta ki pop jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Ka shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei. Ka dei ti jong ngi ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba ynda la sdien ïa u halor ka diengphna, u la aiti ïalade na ka bynta jong ngi da ka jingïeit baphylla, bad u la plie ïa ka snam bad ka um na ka krung ba la pynang, ka thymmei jong ki sakramen jong ka balang, khnang ba ynda la khring sha ka dohnud ba la plie jong u Nongpynim, baroh kin ïoh ban tong um da ka jingkmen na ka pung jong ka jingpynim. Te namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me da kaba ngi ïai rwai. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dang da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dang da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ka shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, da kaba ai nguh biang ïa me, u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad khuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngim lah ïoh bynta ka met ka snam U Khrist, la me tylli kawei ha U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, nga u shakri barit jong me, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, khamtam kito ba shim bynta ha kane ka jinglehniam ko Trai. Ktah ïa ki, pynkoit ïa ki, weng noh ka jingsngewsih jingsngewdiaw jong ki baroh. Ngi kyrpad ïa me khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka kmie jong U Blei, Joseph bakhuid kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ba ngin ïaroh ban pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban duwai. Ngi duwai lang. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki bor jong ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid, ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai kane ka jingsuk, jingtylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ngin ïa pynpaw ïa ka jingïeit markylliang. khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, u khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ma ngi baroh kiba la wei la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Sngewbha shim ka nambar jingrwai, 194. 194. Ko Blei jong nga, nga ngeit me don hangne. Halor duwan me sa ban ap ïa nga, ban bam madi ka met ka snam jong me. Mynsiem ba thngan ba sliang ba men dup sa. Mynsiem ba thngan ba sliang ba men dup sa. Ngam long babieit sha me ko Trai ban wan. Mynsiem jong nga ka dap da pop da sam. Jingmap ïa nga na me ko Trai nga pan. Ka umpohliew ba shngiam jong me wat khang. Ka umpohliew ba shngiam jong me wat khang. Ko Blei ba sbun ba dap jingïeit ïa ngi. Pynrem ka ding hapoh dohnud bap ja. Lada ka khria pynslait ïa ka bapli. Ngan im ko Trai lada bad nga me sa. Ngan im ko Trai lada bad nga me sa. Ha kane ka por, para bangeit ba ïeit baroh, ngin shim bynta ha ka jingduwai ïa kane ka Communion Mynsiem na ka sla kaba 38. Ba lada phim lah ban pdiang ïa U Jisu ha ka sakramen, pdiang pat ïa ki dohnud jong phi lyngba ka jingïaduwai lang ka sla 38, ka Communion Mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh. Ba nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Naba ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud. Nga pynïasoh ïa lade bad me. Wat shah ba ngan khlad shuh na me. Jisu ba ïeit, ngi ai nguh ai dem ïa me na ka bynta ka jingkhraw, ka jingïeit jong me ïa ngi baroh. Ka jingkhraw, ka jingmap, ka jingisynei jong me ïa ngi. Na ka por sha ka por, me la ïeit, me la map, me la isynei ïa ngi. Ko Trai, ngi rah ha me ka jaitbynriew jong ngi baroh. Isynei ko Trai kiba pang ba shitom, kiba tlot, kiba swai. Khamtam kito ba la khlad noh, men ai jingsuk bneng ïa ki. Na ka bynta kane ka jingaiei ba ngi la ïoh pynïang ha kane ka step, ngi ong lang. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Sngewnguh ïa me ko Jisu. Sngewnguh. Shaniah ha me ko Jisu. Shaniah ha me ko Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ba kane ka sakramen jong ka jingïeit ko Trai kan pynrhem ïa ngi da ka ding jong ka jingïeit ba kyntang. Khnang ba da kaba shah khring barabor sha u Khun jong me, ngi dup nang ban ithuh ïa u ha ki hynmen ki para jong ngi. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Em ka khlieh ban pan jingkyrkhu na U Blei na U Trai Jisu. Trai Jisu Kynrad, ha kane ka sngi burom jong ka jingïeit jong me, to kyrkhu kyrdoh ïa ki paidbah baroh, kiba duk, kiba thngan, kiba pang ba shitom, kiba jynjar, kiba lanot, kito baroh kiba ngeit ha me, shan bor ïa ki, ai lad ïa ki ban long ki jong me. Beh krad ïa ka pang ka shitom, ka duk ka thngan, ka jingsniew jingsmeh na kane ka sla pyrthei, na ka ri India jong ngi, na ka state jong ngi, na ka jaitbynriew jong ngi baroh. Shan bor ïa ki ko Trai da ka jingïeit Blei jong me. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Blei ba don bor baroh, u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Amen. Ïa leit suk, ka Mass ka la wai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Sngewbha shim ka nambar jingrwai 148. 148. Sngap ka dohnud bakhuid jong U Trai, da ka jingïeit ka khot la ki khun, ka jingjemnud na nga to hikai, long ba sngewrit ba sbun. Rwai burom ïa ka dohnud bakhuid, ba jingïeit ba sngewtynnat rung ka tuid, ïa ka jingmong ba ang wan pynbiang da ka jingïeit kylliang. Wan sha dohnud ba shlei jingaiei, sha umpohliew jingkhlaiñ kiba tlot, a ka jingkhraw jingïeit buaid, ïa la ki khun langbrot. Rwai burom ïa ka dohnud bakhuid, ba jingïeit ba sngewtynnat rung ka tuid, ïa ka jingmong ba ang wan pynbiang da ka jingïeit kylliang. Sngewbha shim ka nambar jingrwai 191. 191. Ko Sakramen, ko Blei jingïeit, ko ban ïaroh ban ïasngew man la ka por. Ïa ka sakramen khuid tam bad ba long Blei. Ban ïaroh ban ïasngew man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Ban ïaroh ban ïasngew man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi ngeit ha me ko Jisu. Ngi ngeit ha me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ai burom ïa me ko Jisu. Ngi ai burom ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. U apostol jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu, uba ïeit eh ïa ngi khun Khasi Khara, bad uta uba ma phi phi la tip dei i Phra Ben Rami, iba la pynïeng ïa katei ka ïing mane hangtai hapoh Mawlai kaba ki khot mynta ka Sacred Heart Shrine jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu. Bad dei une u apostol jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu u la phah thoh ïa kito ki jingthoh kiba sngewtynnat kiba shongkun halor ka duwan jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu da kita ki kyntien. Ko khun, ai ha nga ïa ka dohnud jong phi. Haduh mynta kitei ki kyntien ki dang neh halor ka duwan jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu kiba don ha katai ka Sacred Heart Shrine Mawlai, ha kaba ki don kito ki bordar kiba pynkhreh ïa lade ban long ki lyngdoh ki riewniam ha kawei ka sngi. Kane ka dei ka kabu ksiar jong phi ki para bangeit baroh. Kane ka dei ka jingtyrwa jingïeit jong phi sha u Jisu. Lada u Phra Ben Rami u la nud ban thoh ïa kito ki kyntien, ko khun, to ai ha nga ïa ka dohnud jong phi, ki dei ki kyntien kiba u Jisu u pan ïa ka dohnud jong phi. Hato phi long kita kiba la kloi ban ai ïa ka dohnud jong phi sha ka dohnud jong u Jisu? Ha kane ka sngi, ha kane ka por kaba ma ngi ngim ïoh ban pyndon burom ha ka rukom ba kham kyrpang jong ki paid riewngeit baroh jong kane ka jylla niam bah Shillong. Hynrei u Jisu u tip ïa kata ka khlam bah coronavirus kaba dang don, ba ka dang sah haduh mynta. Te ha kane ka khyllipmat, da ka jingai khublei jong ka dohnud jong u Jisu ba don ha ka sakramen bakhuid tam jong ka duwan, u peit ïa phi da ki khmat jingïeit, u peit ïa phi da ki khmat jingkmen, u peit ïa phi da ki khmat kaba ma u u kwah ban ong ïa kito ki juh ki kyntien. Te mynta, da kata ka jingai khublei jong u, da kata ka jingpynpaw ba ma u la theh ïa la ka jong ka met lyngba ka communion mynsiem ba phi la ïoh pdiang. Te mynta, puson ha ka jingjarjar, hato phi kloi ne em ban ai ïa la ka jong ka dohnud jong phi sha u Jisu, uba peit ïa phi da ki khmat phuhsamrkhie, da ki khmat jingïeit, da ki khmat jingkmen, ba u khlem artatien un pdiang kein haba phi tyrwa da ka jingsngewrit, da ka mynsiem ka jingduwai, da ka mynsiem ka jingshaniah, bad khamtam da kata ka mynsiem kaba pyni ba phin ïasnoh shatei ryngkat bad u Jisu uba phi dang ïoh pdiang ha ka communion mynsiem. To puson bad peit sha u Jisu uba ma u un leh ïa kaei ba ma u u ibit. Bad nga u shakri jong U Blei jong u Jisu, ngan dem khohsiew hangne ban duwai na ka bynta kata ka jingthmu kaba ma phi phi kwah ban wan buh ha khmat jong u Jisu ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Ko para Khristan baroh, ine i shiteng kynta iba ngi ïoh ban pynleit jingmut. I long ita i kynta iba ma phi phin sa ïoh mad bad phin sa ïoh ïa kaei kaba ma phi phi la pan bad phi la aiti ïa u Jisu lyngba ka Communion Mynsiem. Te mynta dang khamtam ban pynïajan shuh shuh bad kane ka jingïoh pdiang ïa ka Communion Mynsiem jong phi. Ngin ïa shim ïa ka jingrwai, ngin ïa shim ïa kata ka jingduwai na Korinthi bneng ka sla kaba 55. Ka jingaiti kyntang ha ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu ïa ka ïing ka sem, ïa ki kmie ki kpa, ïa ki khun ki kti, bad khamtam ka jingaiti kyntang ïa kane ka Archdiocese jong ngi baroh kawei ha kane ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu. Ngin duwai da ka jingsngewrit, ngin duwai da ka jingsngewkmen ïa kane ka jingduwai kaba la thoh ha kane ka Korinthi bneng. Ko dohnud bakhuid tam u Jisu, me la pynpaw ha ka Margaret Maria bakhuid ïa la ka jingkwah ban synshar halor ki ïing Khristan. Ha khmih ïa ngi namar kata kiba ïalum hangne mynta ka sngi ban pynbna ïa ka jinglong syiem jong me halor jong ngi. Ngi kwah naduh mynta ban pynlong ïa ka jingim jong ngi kum ka jong me, ban pynroi ïa ki ïing jong ngi ïa kito ki hok da kiba me la kular ïa ka jingsuk ha kane ka pyrthei, bad ban beh noh na ka ïa kata ka mynsiem ba kynjah pyrthei ïa kaba me la pynrem. Tang ma me hi men synshar halor jingmut jong ngi da ka jingshida ka jingngeit jong ngi, ba halor dohnud jong ngi da ka jingïeit kaba khlem pud tang ïa me. Sngewbha ko dohnud Blei ban pynïaid ïa ki kam ïing jong ngi, ban kyrkhu ïa ki kam mynsiem jong ngi bad kam met jong ngi, ban beh krad ïa ka jingshitom jong ngi, ban pynkyntang ïa ka jingkmen jong ngi, bad ban pynsting ïa ka jingkhuslai jong ngi. Lada uno uno na ngi u kum pynsngewsih ïa me, to pynkynmaw ïa u ko dohnud Blei, ba ïa u nongpop uba kylla ka mut me dap tang da ka jingïeit bad jingisynei. Bad haba ka bor ban khlad kan sa poi, bad ka jingïap kan sa khot noh ïano ïano na ka ïing jong ngi, baroh kiba la khlad bad kiba sah kin aiti lut ïa lade ha ka mon Blei jong me. Kawei ka jingpyrkhat kan pynkhlaiñ ïa ngi ba shisien ka sngi ngin ïakynduh biang baroh shi ïing ha bneng. Ngin sa ïaroh ïa ka burom bad ka jingleh bha jong me. Ai ba ka dohnud jong me Maria Bethlehem lem bad u Joseph bakhuid kin sngewbha ban tyrwa ha me ïa kane ka jingaiti kyntang jong ngi, bad kin pynkynmaw ïa ka ha ngi man ka sngi. U Blei ko dohnud bakhuid u Jisu, ko Syiem bad ko Kpa jong ngi. Ko dohnud bakhuid tam u Jisu, to isynei ïa ngi. Ko dohnud Bethlehem jong ka Maria, duwai na ka bynta jong ngi. Ko Joseph bakhuid, duwai na ka bynta jong ngi. Ko Margaret Maria bakhuid, duwai na ka bynta jong ngi. Ka burom ha ka dohnud bakhuid tam u Jisu, junom la junom. Amen. Ngi sngewkmen ko para Khristan baroh ba u Jisu u la pdiang ïa kata ka jingaiti kyntang ïa lade shimet, khamtam ïa ka ïing ka sem jong phi ha ka dohnud bakhuid tam ka jong u hi, ha kaba u don halor kane ka duwan ha ka sakramen bakhuid tam jong ka Eukharist bakhuid. Te khamtam ban pynïajan shuh shuh ban sngewnguh ïa ka jingleh bha, ka jingleh sbun kaba ma phi la aiti kyntang, khlem artatien ka dohnud jong u Jisu ka nang pynskhem shuh shuh ïa kata ka jingaiti kyntang ha ka dohnud jong u hi. Ngin ïa shim na Korinthi bneng ka nambar kaba 543. Ngin ïa rwai ka nambar kaba nyngkong, kaba lai bad kaba san. Jisu nga aiti lut da jingsngewbha u. sha u ngan phai. Nga la aiti lut, nga la aiti lut. Ha me baroh ko Nongpynim, nga la aiti lut. Ha u Jisu nga aiti lut, ai ngan long jong me junom. Ai mynsiem jong me un hikai ba ngan long jong me ko Trai. Nga la aiti lut. Nga la aiti lut. Ha me baroh ko Nongpynim, nga la aiti lut. Ha u Jisu nga aiti lut, rem ha nga ka ding jingleh. Ka jingkmen jong ka jingpynim, khraw ka nam kyrteng U Blei. Nga la aiti lut. Nga la aiti lut. Ha me baroh ko Nongpynim, nga la aiti lut. Oi ko Jisu, ba ïeit tam, ba janai tam, ba sngewrit tam. Phi la pdiang ïa kane ka jingaiti kyntang, ka jingaiti ïa ki khun ki kti, ka jingaiti ïa u myn kpa, ka jingaiti ïa ki bapang ba shitom baroh ha ka dohnud jong phi ko Jisu. Khlem artatien phi la pdiang da ka jingkmen ïa kane ka jingrwai ba shoh mynsiem, ba khamtam ka jingduwai aiti kyntang kaba ngi dang shu dep duwai, kan pynkmen, kan wanrah kawei pat ka kam bah kam phylla kaba phi ju leh man la u snem ha ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu. I pa ïeit jong ngi, iba ngi tip kum i Phra Albinus Ïawphniaw, iba ma i long uta u apostol uba da ïeit eh ïa ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu. Ha kawei ka janmiet lada ba ma i dang duwai marwei ha ka duwan Eukharist ban ïa u statue jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu, i la phuh samrkhie, i la pynkhih tang kyrmeng shyntur. Ka la shim por haduh shiteng kynta da kaba ma i la dem khohsiew. I ong aïu? Balei phuh samrkhie, balei pynkhih ïa ka kyrmeng shyntur? Tang hadien ba dep kita ki jingduwai nga la kylli, ko pa ïeit, balei phi pynkhih ïa ka kyrmeng shyntur, balei phi phuh samrkhie, phi peit ïano? O ko Phadar Julius, nga ïohi ïa u Jisu. Haba nga phuh samrkhie ïa u, u ruh kumjuh u phuh samrkhie. Haba nga peit sha u, u ruh u peit sha nga. Katno ka long ka jingkmen ha kaba ma i ong, haba phi duwai hajan ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu, wat peit dom. Peit da ki khmat phuh samrkhie, peit da ki khmat jingïeit bad u Jisu. Un sa peit da ki khmat phuh samrkhie sha phi, u kpa, ka kmie, ki khun ki kti. Khamtam ha une u bnai jong ka dohnud bakhuid tam Jisu uba ma ngi ïakynduh ïa kane ka khlam bah kaba lano kan kut ngim lah ban tip. Ka la nang kiew nang kiew, bun ki briew ba la ïap. Hynrei ngim tieng ngim syier, ngi don ryngkat hapoh ka jingïada jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu. Peit da ki khmat ba samrkhie, peit da ki khmat jong ka jingïeit, khmat jong ka jingshaniah, khmat jingduwai, khmat jong ka jingsngewrit sha une u Jisu uba don ha kane ka duwan. Phi dang shu dep pdiang ïa ka Communion Mynsiem, phi kmen hapoh dohnud, u Jisu un sa leh ka kam ba kam phylla ha phi shimet. Kumba u ju leh man la u snem. Ngim ïoh ban pyndon burom ïa u kumba ngi ju leh man la u snem da kata ka jingmane sakramen ban don kumba shi kynta shiteng. Hynrei na ka daw jong kane ka khlam ba ngim lah ban leh, hynrei ngi ai ha phi ko Jisu tang shiteng kynta, ba ine shiteng kynta i long ita i jingduwai ban pynkmen ban pynhun ïa ki khun mynsiem ki jong phi. Khamtam itu ba pang ba shitom, kiba nga u shakri nga duwai na ka bynta jong ki. Nga wan bret ïa ki baroh hapoh kane ka duwan, ko Jisu. Kitu kiba khot kyrpad kiba la ong, ko Phadar, sa kynmaw lem, ynda phi duwai hajan jong Jisu, ong hooid nga sa duwai. Duwai keiñ, ko Jisu ba ïeit eh. Na ka bynta kane ka parish, na ka bynta kane archdiocese, na ka bynta i Archbishop Victor Lyngdoh, iba dang shu dep pyndep ïa kane ka jingkñia jong ka Mass Bakhuid. Da ka mynsiem jingriewblei, da ka mynsiem jingïeit, ki kyntien kiba me la kren ha ka gospel ki dei ban ngam hapoh ka dohnud jong phi. Ko Jisu ba ïeit eh, nang kyrkhu kyrdoh ïa ki lyngdoh jong kane ka parish, ïa ki lyngdoh baroh jong kane ka jylla niam bah Shillong, ïa ki lyngdoh kiba pang kiba shitom, kiba don hapoh ki hospital, hapoh ki ïing ki sem, kiba tymmen, kiba ym lah ban wan shuh lane ban leh shuh ïa kita ki kam na ka bynta ki mynsiem. Kyrkhu ïa ki, pynkoit pynkhiah ïa ki. Duwai ko Jisu ba ïeit eh, na ka bynta kine ki brother kiba pynïaid ïa kine ki jingleh niam. Kyrkhu ïa ki, ïarap lem ïa ki ba kin pynkhreh bha sha kata ka jingkhot jong ka jinglong lyngdoh shisien ka sngi, lada ka dei ka mon ka jong phi ko Jisu, ba ma phi phi kwah ban ïoh ïa kita ki nongtong briew. Ko Jisu ba ïeit eh, duwai na ka bynta kitu kiba shem jynjar, kiba shem lanot, kiba shah ktah ha kane ka khlam bah coronavirus, kiba duh jingkyrmen, kiba kwah wat ban shim noh ïa la ka jong ka jingim. Hynrei nga ong wat khuslai, phai sha u Jisu, phai sha u Jisu uban pynkmen ïa phi. Duwai da ka jingriewblei ha u Joseph Bakhuid, uban ïuh roit, uban pynjot ïa kane ka khlam bah kumba ma u la jop. Phai sha ka kmie ba dei ka pyrthei kaba ma ka ka la kyrdem ïa u Soitan, ma ka ka don ka long kaba don bor haduh katta katta ban pdiang ïa ka jingduwai bad ka jingïasaid lem ka jong ka ryngkat bad u khun jong ka u Jisu uba don hangne halor ka duwan. Bad khamtam ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi iwei pa iwei. Ha kitu kiba la aiti kyntang, ym tang na kane ka parish jong ngi, hynrei baroh kine ki parish baroh kiba don hapoh kane ka jylla niam bah jong ngi, ka Ri Bhoi, ka West Khasi Hills ruh kumjuh, bad ka Jowai Diocese. Ko Jisu ba ïeit eh, theh kyrhai kita ki jingkyrkhu halor jong ki baroh. Khamtam kitu kiba shah teh khum ha u ksuid u khrei, kiba tieng kiba syier, pyllait noh ïa ki baroh ko Jisu. Nga duwai kyrpang ha khmat jong phi Jisu, phi lah ban ktah. Ki don sha jngai bah, hynrei ki tip hi da ka jingduwai jong u shakri uba don ha snat jong u Jisu, ki sa ïoh kein ïa kata ka jingkyrkhu, ïa ka jinglait noh phar na kata ka khlam bah, ka khlam coronavirus, kata ka khlam bah Delta, kaba sar ba ka leit kylleng shaduh kyndong kyndong. Ko Jisu ba ïeit, pdiang ïa kine ki jingduwai, ki jingkyrpad, pdiang ïa kine ki jingduwai, duwai na ka bynta ki sister kiba duwai man la ka sngi, ki jingmane sakramen, ki katekis, ki nongtrei balang, ki unit secretary jong kane ka parish jong ngi ba trei shitom met bad mynsiem, bad kiwei pat ki jingthmu bapher bapher. Khamtam kane ka SASCOM, ki nongpynïaid jong ngi Bah Hilarius, ïa kane ka jingleh ba man ka sngi U Blei. Theh kyrhai ka jingkyrkhu halor jong ki baroh kein ko Jisu. Ai ka jingkoit jingkhiah, ai ba ma ki nang lah ban pynphriang ïa kane ka khubor jong ka jingïeit kaban leit sha ki jaitbynriew lyngba kane ka SASCOM kaba ma ki ki la leh man ka sngi U Blei. Ko Jisu ba ïeit eh, to pdiang da ka jingïeit, da ka jingriewblei, bad kane ka jingpashat sha ka jingïeit jong ka dohnud jong phi, kaba kine ki khun jong phi ki la aiti kyntang ha khmat jong phi, kin ïoh ban pdiang bad kin ïohi ïa ki kam bait kam phla kiba ma phi phin sa leh ha ki, khamtam kitu kiba la duh noh ïa ki longkma lyngba kane ka khlam bah coronavirus. Shi hajar nguh ïa phi ko Jisu ba sbun tam, ba ïeit tam, bad ba don bor tam. Ngi dang kwah ban shong ryngkat bad phi kham slem shuh shuh, hynrei ka por kam shah. Bad kumta, da kane ka jingduwai kaba ma ngi ngi pdiang ïa ka jinghikai jong phi ko Jisu, ka jingduwai ko Kpa jong ngi, kumta ruh ngin duwai da ka jingriewblei ha kane ka khyllipmat, ha khmat jong phi ko Jisu, ha khmat kane ka jingaiti kyntang kaba ma ngi ngi la bret lut baroh ki jingthmu bad ki jingpan kiba wan hapoh ka dohnud jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map beh ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Yn ïarap ïa ngi sngewnguh man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long Blei. Shim ka jingrwai, to ngin dem ngin ïa mane. Ka nambar jingrwai 179. 179. To ngin dem ngin ïa mane ïa ka sakramen duwan. Ktien kular ka niam barim, la urlong ha niam Khristan. Da jingngeit ngi phla ngi ban, jingmaïa ngim lah iman. Ha U Kpa bad ha U Khun, ka burom bad jingïaroh. Ka aïnoh bad jingkyrkhu na u paid Khristan baroh. U Mynsiem Bakhuid U Trai, jingïaroh kumjuh ngin ai. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen baphylla me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ban ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Para Khristan baroh, pdiang ïa kane ka jingkyrkhu jong U Kynrad. Kumba phi la aiti, kumta ruh ha kane ka khyllipmat kaba phi peit ïa ki khmat phuh samrup, ki khmat jingïeit, U Jisu un sa leh kam phylla, un sa pynkoit pynkhiah kiba pang ba shitom bad ki jingpan ki jingkyrpad jong phi baroh. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi ainguh ïa me ko Jisu. Ngi ainguh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Jingrwai pynkut. Sngewbha shim ka nambar jingrwai 149. 149. Dohnud ba shreng jingïeit, sngap to sngap ïa ngi ki khun, pdeng eriong ki jingpynshoi, Trai Jisu isynei. Ai ngin shongthait ha dohnud jong ngi, bad ngi to sa ko Nongpynim, ko Trai to sngap, sngap isynei, ko Dohnud Blei, u pynlong jingim. Shim dohnud bapli jong nga, shim bad me to ai ngan sah, ha dohnud jong me ngan rieh, Trai Jisu isynei. Ai ngin shongthait ha dohnud jong me, bad ngi to sa ko Nongpynim, ko Trai to sngap, sngap isynei, ko Dohnud Blei, um pynlong jingim. Ka burom kan long ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam u Jisu. To isynei ïa ngi. Ko dohnud bakhuid tam u Jisu. To isynei ïa ngi. Ko dohnud bakhuid tam u Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria ko nongïarap ki Khristan. Duwai na ka bynta jong ngi. Ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.